U Myntri Rangbah u Conrad K Sangma ryngkat bad u MLA ka Nongstoiñ u Bah Macmillan Byrsat ki la pyllait ïa ki katto katne ki skhim pynroi na ka bynta ki nongrep, ki self help group, ki seng shnong bad kiwei kiwei ha ka program kaba la pynlong da ka Basin Development Unit, West Khasi Hills ha madan New Nongstoiñ. Kine ki skhim ki kynthup ïa ka Focus Plus Scheme, ka National Rural Livelihood Mission, ka Yes Meghalaya, ka jingsam ïa ki sniang khun hapoh ka Progress bad ka jingpyllait ïa ka Rural Backyard Poultry Scheme. Nongkynñiang Sports Club, Rambrai Youth Sports Social, la sngew jingba wan mane u mut. In terms of different technology, training, cooperative programs, different kind of investments that have to be made, this government has left no stone unturned to ensure that different investments, trainings and technologies are brought in into the farming sector so that our people are able to increase their livelihood, are able to go to the next level and are able to increase their income on an annual basis.